ki khubor na ka shlem jong nong san hima MDC Kamaulai constituency uba te berlang patau ula ai kejing syania teli haki dorbar snong jong kisnong Kamaulai constituency namar kidai kinong pet nong kmi ya kinong song snong bat kitip kambha kino kilong ying kibadon kam ya kejing eram MDC ula penpau ya kani haba ulait ban sam jing eram syaman laki snong hapo Kamaulai constituency da kaba IT bet syaki dorbar snong ban sam syaki long ying kibaduk kibadon kam ya kejing erap hakum kani kapor ulaong ba kadai halor kani kanong rim ba usania teli ya ki dorbar snong bat hap satya ban lumpat ba ya ki badai benyo jingarap namar kani kadai kapor ban burlenti ya ki kendon ba peniat ke sorkar bat da ki dorbar snong ro kumju ki marbam ki ba uniu MDC UI kentup ya ukau dai pan piat chini slasha umpniang mlu mat ki wei amtang ki marbam uba te berlang patau unok jingerapru da kapisa syaki asya bat kinong trei aganwadi haman laki snong kum ka jingburam ya ka jing syakri jongki kum kinong trei bahakmat ha ka jingekun ya ka jingpang covid kat kandai nakaleng ki dorbar snong ro ki ai ka jingero ya MDC bat ki ong baulong ubriu bas ngauto bat chempang kum unong elam bat badon ki jingkitle ya kinong maulai hakaleng ki snong kisngau buram ro ya uniu MDC uba wadla umat jing haka ying jong u kamtam ka jingdu yala upara jong u hanrai kum unong mi khmat bakit khia udon hasenda gi dorbar snong bat ki longying ki badon kam jingeram hagini kisngi hadu menta kasngi sajan ka khat khandai tarik jilio arhajar arpoi uba pathau la pendep ya kijing IT ya ki marbam bat ki jingerap ya ki asya bat ki nong trai aganwadi hakeleng ki snong nalor ki nongnya taksi hapo kalama jong pot muri nong madan stanbus Taxi Association ha ke jingdon lang urang ba snong ke snong maulai pot muri ba eskurba bat ki wei pat ki snong ki ba pathau la lej ban ai jingrap ha kini kisngi ki kentup ya ka maulai pot muri jayur nonglum kanton masar sing japung ranja mochiar maulai thlong bat maupat ha kini kisngi ki ba ulej ai jingrap sha maupat kakur randa thiang maupat circle ro kalano senyang da ki PPE bat ki sanitizer syaki asya bat ki aganwadi jong kasnong maupan ai jingarap hakaliang ki marbam ki baidai bat ki kasnong ki jongi ki baduk ki bakerdu ki bamyo syu ya kabala kasni hadu kani kasni ko mentah kum kasnong gidon hadu kumba nyupo persen ni ki nong snong ki ba im da ka basubala ba im hakabalik ban su sajai nong ki ba im hakabala kenta wat ki ba don ki ba bun ki dehi ki nong shong yo ki nong shong madan ki ba kum kita kimyo su ya kalat ban kamai ban kaji ilha ban tatlung dia hieng namar kani kajing pang kram kabayai sar hadu ni sing mamta ka bangi te baro ka bangi lai pen bai terki hakajing syai la ong banon ai men sem trio ngala ong i patibon dolong kabala te wan khadu no mo phi namar ba kini kijing arap ngi yo hi katto ani nagi riusimet emeli ngi yo hi kabak bakambun kalong nagi riusimet ngi yo ki wan ai ye kijing arap yang ki ban ngiyak sat hiru ba hadu menin ka hiru ngidang don kiwan ai kini ki marbam na benta kan ka snong ka jongi tingi priang da ka sungu burom ikitu baro ke baladan benta ka bayrak ya ka snong ka jongi kamtam ikilong liing lok sem beduk pat akan ka step nga ilaong yanga ngan ai katno ngam tip katno tuli ki yeng ngalapan tulu ha sispa nyuku tuli ki yeng nak benta ginong song snong jong mot siar ha ni kesni ko benta nakaliang jong ibat tebor takaman sim kabak kelut wan takaman sim kabak kemen ila ong yang abangan pen biang baik ya kita ki sispa nyu fo tuli ki longi di badan kam ya ke jing arab bat nga suka banyu ifi ba nga sngui ji ba tebor ha ko kaliang daw kalong ba hakapor ka bangi kung ka sinongor siar habaki don ki bakhat ki bang
hakini kesingi tiba pang tiba yo e ko positif bagi klan no deba tebor iba kner ka ti ban a ki jingrap na ka banta kitu ki long yeng long sam bala du no ke tiba i tiba thon ki jong ki om tang kata haka por ka ba ngaskwa ban thu ipi ba finetep haka por ka ba khim khat e haka bangila dei ban spray ya kani ko community hall namar ba kerke kidon ki bawan na kiwe pat ki jela ban sa ang ni lahapan pensiong ki ini ki artli ki spray ki badan hapo ka senong ka jongi ki laju bat tang hapo ka sik kentai e ngapun si bat mar hang tahi ki ngiok priang ki artli ki spray ki batang thama ba ngi layo ban penut kam de kita ki spray boleh sebone na ka benta ini ki jingarap ki jong pi ki bayai tu ya ka senong ka jongi boleh nong isnai ka ban kui pi ba e bor ba da pedeng niati paro ka jingdo no ka jong i yelo jong para bo e ju ba thon jong i dang hakini ki bana ki blada isolam na ka benta ki ndai ninyele kumno kani ka bor ka pementa kamsya hidup ini mo mengine don wat ban yo penyelek untuk kamsya tenrai ngia penpahi ke solam na ka benta bayi ngasam ke jong ba kamtam pi badai nong mi khat ba pe ba khmi kumoi mendisi ya ka mola konsensi ke jong hi barok away ngi priang da ka wasong kumene ya ka po na ka benta ba tibor ba ila sa gini ki jingara kiba long kum hakador jong ba in lo ke uniform ki ke tang ba ki we ban pani ba ki pai ba ki new i ba don nong ap ko no ba ki don ki te ni ai ku le biang sisi ni ba te bon nak benta jing la klo ke jong ki ikan mau kesem belet no ngilawan ko por kawan ke first wave temata kan ke second wave ngilayo ban ban ai lang ketika biang ni kan dokter sno na ka benta jingdam kam ka ba kasno ka don kam ban yarap hapo kasno ka thaw ki na ka benta kilong ying ki baduna hadiyo kot khamtam so yublai wala pala ngi banyador kat ni pot na ka benta kan ni jingwan IT ka jong nga kumu no mi corporate sya ka dokter sno mulai masih isutu bai ka tingya ka jinglong ka jingman hakini ki sistem pemerintah BDM jiwan tu kram Jepang tu kata bah kata omtang ya kanika senong kejongi anda kata ya ka jela berkoi ya ka ri bat haperthe berkoi ngilaya ngatrai kampat judan koi haka karta pemerintah penyo penmat mungkin cacing ke pengimat mentah kabalora kacing kata omtang tang ni ka way ke ying ar ni ya baro ilong yi paton habe ni ka chala ko jongi ba kham tam ke ni constituency bu ke jong in sutu bahadian badu ya ka bala kasni ka bokong sam ni ke ka pam ka di ka ba ki nong song ka ba ka yi ka sam ka pakhat ki balong ki mi ka pa pakhat mo pun biang namar la dam don su ka mai ka chi ka wara ka ching na ka benta ban kata penbiang po iya pasal tereng sotenak pang ba katning kita makanar tereng kecingel ni sotenak penong ba ibupun nakinong song po mulai konstituensi lemi syakwa nakonta banya rap para marjam para marpa prasno prata tapi no senyang lang kat pakila kidon ki respect ki bedon kebensim na taban pet kami na takapit kebiang pasno po tha po kacka po kisa isang balang isang long kami isang samla na syem me ka benta ban pet ban kami yang jindal kam chong ipat ng sosno kabanga kam itieng mata bede ka jiwan du ni kam Jepang ka long ka jimut pakhat ka barung hapo ying gisam hang bede ka jing haktin pareng ka depression nomor pa taladu kama kaji bit biang suk kum kayu kabati yang haga dia tak mo ingin skam bo play plat kloy ngi naga ni ka klam Jepang nomor kanang mangila pat ban ya cing im pa ni juyat bakan ban khia
hak jing jungi we pu we nilai yo banyak pun ye yang pasang berom di senong belum mami khmat di senong nak beta banyak keren ye jing dan kampung atau senong po masiam hoi mulai thu mi manakat ki banai ke belalai no nak ada bakadon ka jingja hi ngam semayo ban yu kejap bene balet senong per senong mulai hadian bakal adap ban pendat ya ke benda kalau peta sarkarnya ngalayo ban kenal laki ti jonga kum nomi khmat bangan pet yang kami ya kabit kebiang jong ki song senong juk senong mulai ka jingtu jonga bangwan ni step ada pangul pai masno ngaga di nong mi khmat padon ke dikit klik nampak senong ngalau iru ba ka jingwan a jonga yu numar ka debet ngan a senong mak senong ka tik khamba ya jingdor kam juk ki song senong bat ngalau ri bangin numilum beriu nomor kum ke protokol ke sarkar kabisya bangin nilum bun beriu nomor lada ke nilum bun beriu kan ketaban ya kekot kekhia jadi nong song ke jongi dan terkadang nong pasnong masyanya apa ke jing penyai ke jongpi ya ke papile nomor ke kamram jonga mentak nomi khmat habangai i serum senang abangalet man bangalet hakisno kitau ke jero ke bami nak sentur jonga ke debe ke pasnong lada dei pemdan fisia ki nong elam senong hakum kini kapor kata kalau orang jing kelumah film yang kita sok-sok di pada senong ke jong pine hapo ke konstansi ke jong pechepo kiwe ki state metropolitan city namar bakimdan kumadan mangi kini ke traditional institution ki balong kini penya kawara ke jing kelumah habede bat kini klam jing pangado ke beri kim nang su ban lei nama kim tip suno ban pai badan ke jing deta kata ke jing susi kiwe ki ri siapa jelah ani ka ri ke jemi ya ka kebun ke jingyap kebun ke jingpang nak ada bom dom ke kami ki mak hapan supai bet siapa sarkar la dom kam ke jing yara here ani ke jelah jungi pat idam kini ki traditional institution ke darbar senong ka balong ka wei siapa state ka ba layada ya ki pat nak senong nang mi kam jingpang ho ni mla ban khang yu tau klam unwan po senong re ta ke jingla jung pi pat ban perking ban oi pada makin buat ya kita ki protokol sarkar ka ai ka penong yang i bangela ban kontin i bubun ban ngim dai i than ki jingjam susi mdai ta kataru ka jingdan jo ka darbar senong ka dei ka long ba ngim pati asno ba kandan ko weru ko long i ha konstituensi jungi ba kandan ka jingyap than namar ba ka darbar senong ka long kami kum kupa kum kani ka jing long jingman jo ka khalam teta kata kum no mi khmat habang i jing trestam ke jongpi ka kamram juga kalau tang bangan dan di jongpi bangan ai ti kemon ketika diambat bangan pet bangan sim ya kita kila nak benta banyak tren kan pengedotasnong nak benta kabit kabiang jong kipat jongka mulai konstituensi bat jongka mulai masia teta kadang habang alit surum serang nga ong iki mangelam snong baap sa kentangan dan nak benta jongpi hakanong nak por ka pidan kam ngagan don kat pati nam takanong nak jingdan kam ka pidan kam apo asnong potau kanang bangala ban ai ka ti kamal ti ketiang nak benta ka jong nimla ban pediang ban kan tu jektien pa kam MDC ka suk ka kam ta kiwe ka rin pa le wong sin bilang nak lam ka jingkit khli ka don pi pa sin pa ki pa nak song ke lapun kup ya ka bor ka terpen ka jongpi nado ka takasi ki jingkit keladam po sa potau desa kana pa ba ai ba kini ka jinglong jingman jong kam jingpang ka belong ba mangaw nong di khmat ba pigi nong yalam sinong ngine tre kat bangene khonyu ni kam jingpang khanang bangen lat na ki jing ki ba harukam ki ba wan man tap ya ka negeri